Ningkong ngi aingu ya ublei ubla penyo ngi sashisien lingba kani kesni ka bakraw ka jong u bangila mensyakri u lingba ka online service jong ka YouTube channel ka Malang lingba ka Junior Christian Endeavor Society. Ipidyang song bha sashisien yaki hep barit po ka Malang bat kiwei pat parak na kibala banisno tilem manpet yakani ka program lingba ka YouTube channel. Siya panginiya siyaprang tungin pendem lang hakijing duway. Kokpa jungi ubahabneng iwan ban aingu imi atrai meladon kalna bat kijing kajongi kabamal kasngi. Bahadukani kasngi kabakraw bakentang kajong mi kabangila banyo mensyakri mi kum ki khun hep ki barit hakani ka por ni klipmat lingba ka online service jong ka YouTube channel. Hoot hapdeng kijing lingba kani ka klam kabangi kendo ngimyo kalat ban syakri mi ban kiyo shkayeng bakentang kajong mi hinray benak penyo pat yangi kalat sa shisien ban yo ban syakri mi lingba kani ko online service tukar khu mi atrai yangi kum ki khun hep ibaret mangina ban la ban syakri mi kajing kajongi kabamal kasngi wat apreng kijing kijing jinjar kabangi kendo hinray wat num no ingi nakwai ka porsche koi pat ingit skema try min dan kalam bat ngiling baka program ke jongi kabangin spendep kan gapor khamtam ngin yo snowi ka khubor ke jingpen ma ke jongme kerkhui ke por ke barangsa ngi it sangti blay brand bor ke jongme kerteng jisu ni duai amen mentang in yo ka sing inspiration po ke jingalam jo Mr. Strong Pillar Karso no bat ki parlo bat hadien katang in yo ke jing police dang bat duai na imes bari kinti tangsang. Tungan ni simentalang nakajrai ba ars palai pau nakajrai ba he ba ars palai pulai nakbarim. Sipai jong uji su renti barolang habaril katurai yangin ursha prang Yesu Captain Johnny Badon bortam Saka jingjab tiyal Yangi unyalam Lagat makanang jur Lele watkin ran Shanya tanghu jisu Lema ubasya Hajing syakriya u Dan kakam terhai Kibahapan krengpat Shaki baswai man kasmi ka porhi yungin kintiu nam shaka jingjab tiya yangi unyalam lagat makanang jo lele watkin wan shanya tanghu jisu lema ubasya shaprang tungin nantur agaryam utrai yalap yaka gospel yaru hajing shai hukum jong ungin le bainong agandam shaka jingjab tiyal yangi unyalam lakat makanang jo lele watkin ran shanya tanghu jisu lema ubasya Tungan ni raru naka chorus ka balai pau. Ki ong ulang ba pula Ki ong ulang ba pula Kasih ubrai pat ki klor haneng Ki ong ulang ba pula Ki ong ulang ba pula Ki ong ulang ba pula Kasih ubrai pat ki klor haneng Ki ong ulang ba pula
PhD Pershkina Ephesus nang mandri to kap ni kong ba arabalai. Piki kon to ko ngo ela kikmi kikpaha utrai na markan ni kalong ka badi ken. Tu buram ela kupa pela ka kami ka balong ka hukum ka badan jingkular. Ba min man babat ba min Islam hapertai. Tidai. Kupa jibam nang aingo ime pamela ai hangi kani kala ka bangila bantan ringkat kani ka yeng ka bakentang ka jongme. Dong kai cha shai si bos ni ngai ngoi ka jing ite ka jongme pamela ai hangi yo jis yo kon jongme u jisu kris panya pansha yap halo ka ding pna na benta ki pop ki jangi ngai ngoru ime pamela dan ka pnya ki por ki balale nya ma pochi posa atrai paintes kris menta ka amen. Mentang ini sangap baca skor ya ke jingwai kerpang na imes kerpa meka rumno. Early in the morning, when I'm still asleep, the sun comes peeping through my window, and I know it's time to wake up, then it's time to play. 'Cause Jesus give me a happy day. Jesus. Love the world, come shine on me. Jesus, love the world, come shine on me and my family. If the day is sunny, we go to the park, running around in the sunshine, and it's warm on my face, that makes me want to say, 'Cause Jesus give me a happy day. Jesus, love the world, come shine on me. Jesus, love the world, come shine on me and my family. Then after tea time, I start to go to bed, and it's dark outside my window, but Jesus give me light, the shining in my heart, and nothing can ever keep us apart. Jesus, love the world, come shine on me. Jesus, love the world, come shine on me and my family. Jesus, love the world, come shine on me and my family. Hakani ka por ni poino shakaway ka benta ngin yo snow ya ka khubor na htien ka jong blay. Kum ki hep ki baret nganget piladan hal ke jong ki yeng ki sam bat nganget ba pindan hal ke jong ki kti ka bible bat kal banganang ya shakmat ya ke jingkran ke jonga nganget ba phiru phinyapet ya ki the hot bible nak hala ki jong ki yeng ki sam ki jong phi hakani por ngam shim labu e ka nongrim na kanu kalenong ni ka the hot bible hakani ka por ban sam ka khubor ling ba htien ke jong blay Henry kat banganang ya ke jingnya thuk khanal ni ke jingkran ke jonga ngan shim katu kat ni ki khot ke bible mano baju shep tieng baro ni shep tieng ya ka ni shep tieng kum ya kimyaw ki ksau ki injection bat kum ta ter Henry hakani ka por ngakwa ban ka we ke jing shep tieng ta ka long ke jingdum baro ni shep tieng ya ka jingdum kum kanuksa habalip lan ni ju shep tieng ya ka jingdom bat nia le ban yeng ni jaka shong ban ni wat jing shai kum ka emergency light touch light la ni momati habang ila thang ya momati ne touch light ni yo ya ka jing shai haki kamera ki jongi kum ta hakani ka por nan kren shaphang ka we ka jing shai kata ka jing shai lingba momati Ngitip baro umamati ulong kumnu. Ulong ubabet bat andala thang ya u sedang banret bat ban Tu mentang ini pet ya kini ke jingmut jong umamati. Ka thau ya ke jing shai jong ka jingdum ha ke jing im ka jong pi bat ka jonga. Umamati ru u thau lani u yeng na ka benta u Jisu Kris u bala ban ai jing shai ya ke jing im ka jongi bat ya ka perthehi baro ka we. Mentang ini pet katu kat ni ki jingmut jong umamati ka bayde bat ka jing im ka jong pi bat ka jonga ka baningkong umamati u ai jing shai candles give light
Haga ketien ke jong ublay ke pen ken mau yangi haga gospel u Yohanes nong bakhandai ke dokhat ke basan. Ba u Jesu Christ u long ke jingshai ya ke per thei. U Jesu u kwa ya pi ki khna ki barit ru ba phin long ke ta ke jingshai. Om tang ya ladi hindrei shikiwei bat sha ke per thei ru kumju. Kani ke krenshai ke gospel u Matthias le nong ke basan ke dokhat ke bakhat saw hadu khan riu. Ki kentien ki baong kum ni. Pilong ka jingshai ka pertei, omla ban buri ya ka shnong ya ka baj. Labu halor ulum. Lem ni, kim jutang ya ka syarak bat bu ya ka po ka syang, henre ka ding penyeng syarak, tie ka pensyai ya baro ki bah ka ying. Tu pensyai kum ta ya ka jingshai jong pi khamat ki briu, bakin yo i ki jingle babha jong pi, ba yo yaro ru ya kupa jong pi ubah ki beneng. Kabaar, umamati ubatang dakading, candles burn with fire. Kani kathaw, ba uta umamati bangithang nakading, kadey kadujok ding kabashirkay. Kata kadujok ding kabashirkay kalong kalenti kaba ublay, ulabo yanga bat yapi, ladang yim ko ngu ya ki hukum ki jong u. Kumta kum ki khynnah ni day ban long ki bako ngu bat kloy ban le ki hukum ki jong ublay. Kum kenuksa ngala ban ai pi hakani kapor kalong ba ka jing ko ngu ya imei ipa ni ki henmen ki para ni ki balahe balasan. Lada ki pha i pi kanu ka kam ban le kalong pinlong ki bakaloy ban le ya kata ka kam bat pinle ya kiru but. Sakaway kanuksa ka bangala ban ay pi hakani kapor kalong. Lada pimlong ki balakloy ban shim benta ka JIngiaseng Khynnah. Lada pikwa ban long shisha kita ki khun ki bakongu ya ublay. Pidey ban long ki balakloy ban shim ya ki program ha ki JIngiaseng Khynnah lani ha ki Sunday school. Kum haba puli bat duway jingruai kerpang lum jing aingo ni kinu ki benta ki bakila ai hapi kalong ke jingkloy ke jong pi ke ba pi pen ko ngo ya ladi ke penlong ye pi ba pin lat nakta ke dujok ding bat ke de ke jing ko ngo ke jong pi ya ki hukum ki jong ublay. Henry lada pim shim la ko ngo ya kata ke hukum ke jong ublay. Lani habala pha ye pi ya ka ke ba pipin le ublay ula ap lupa ya pi bat yanga ha kata ka dujok ding ka bashirkay namar ngimshim la ko ngo ya ki hukum ka jong ublay. Kum ki Khynnah Kristan tungin long ki balakloy ban ko ngo ya ki hukum ki jong ublay bat penpediang ya ki hukum ki jong u yo bakata ka ding bashirkay kan bam do no ya ka jing ka jong pi bat ka jong nga. Kabalay, umamati umlong ubayay ni. Candles are not permanent. Habang itang ya umamati, pijiyo ini ba umjune haju, henry usdang banlut batret. Uni umamati ubamyay ni kataw ya ka jing batang shipor ha kani kapertay. Kat bang inang tang ya umamati, niyo ba usdang banlut. Kani ka krensyay bahaya ka jing kabalingkot ha kani ka pertay ka bangi Namar ngimtip lanu ka jing ka jong pi ka jonga kan kut. Ha kani ka pertay ka balingkot. Langi dang long tang ha ka jing long Khynnah ni samla ni rangba. Henry, ka ba ublay uong. Hakani, wat langi haka jing ka balingkot ru. Henry tu ngin yay long. Kiba da ka jing ka bakamen. Ngimday ban ka jing ka basngosi. Wat langi kata ka jing ka balingkot haka pertay. Henry ngin ka jing da ka jing kemen. Bat pensngaw bahaya ublay. Kanang bangila ban penpaw ya ka jing syay ka jong Jesus Christ. Kat bangi dang dan hakani ka pertay. Hadu kisngi khadu jong ka jing ka jong pi ka jonga
bat ngin long ki bayai ne bat u junong. Kabasaw, umamati dem, penban shim lakhen nikdia, candles ben but do not break. Hag bangi thang ya umamati, ngiyo I baw ay jingsha yangi, but habangi pet ya umamati ulong babet. Habangi thang ya hinray shim lakdia, hinray penkun ne dem yaladi. Kum ki khna Kristan, ni haka jing kabadap tang de ki jing bat ki jing jinjar, bat ki jing songsi sudah. Kanuksa kabangala man ay kani kapor kalong, habangi tam sneng, ya ime ipa, ne ngile ki kam, ki bamsong tenat hayeng hasem. Kum haba pidi biri di secret, ni di ki jing di, ki bapenbuat, kum ki kenja ne drugs. Henry, kum ki kena, lada pimat, ya kini ki jing sneer, ki bapen sneer, ya ka jing ka jong pi. Bat bap kwa ban no kita ki jing sneer. Pidang la pat sa shisien, ban pai shakata ka jing shai jong ka jing ka batamai. Da ka bapi IT yaladi, bat kala ka bamut yaladi nadu ka doonut, bat ka mensim. Baro, kanang pinyo ka jing suk, bat ka jing kemen ha ka jing jong pi. Kumba ka ktien ka jong ublay ka kren shai ka jing luay sam ka bakhandai pinyo, ka dakhat ka bakhat way ka ong. La bet ya ka jing shai ki bahok, bat ya ka jing kemen ya ki babet ka doonut. Kabasan mat ka bakhat du. Umamati ula banlong uba bat jem, Henry uba penja ya ki umat. Candles can be both hard and soft and shed tears. Pichubet benya ne ya umamati, hakapor bangi thang ya ne hakapor bapeja ulong uba Henry habang la thang ya kawan ka jings aj, ni kluj bat usdang ban jem no. Ki jaw ki jong namar bala jem, bat uta umamati. Hangni ka pen isyay baka jing ka jong pi ka jonga ngilong kum umamati. Balay ngilong kum umamati. Haka jing Kristan hateng ipaja bat ka doonut ban syakri ya ublay. Kanuksa ka bangala ban ay baha ka ni kapor kalong. Lada slap haka sngi utray na du man step. Kapor ban le JIngiaseng Khynnah ni Sunday school. Ni pen yala ka doonut. Bat ngi juong. Hat ban le JIngiaseng namar baka slap in syong no hayeng. Tang menta Sunday salet pat kawe ka Sunday. Kadang don kapor. Henry ka jingbu teng ka jonga bat ka jong pi kamwan ra ka babha. Bat hadu ba ka jing ka jong pi ka jonga ka palong that ban syakri bat ngisdang ban jaitu ban le JIngiaseng ban ngisdang pat ka jing ka basniyo bat lepop namar ka jingbu teng ka jongi ban lech ka JIngiaseng. Henry ka don ka lat ba ublay ji no ya pi nga bat iki Khynnah ki barit. Henry upen pau ya ka jing ka jong wat langi that ni swai ka mensim ban syakri da ka bayay khot ba yay pasyaw ha ki doonut ki jongi bat day hangni ken ka doonut ka bajem ka pelong yangi ban pendem bat penbet yaladi bat ublay. Da ka bangi yam pat doonut hakmat ublay. Na ka banta ki pop jongi bangilale. Unyat parno ya ki umat ki batut na ki khmat ki jongi bat uyay map no ya ki pop ki jongi. Day hangni ken baka jing ka jong ka penlong yanga bat ya pi. Bangin long pat sa sisien ban kloy ban syakri da ka doonut baro bat ngin long ki nong but Jisu. Kum ki Khynnah Kristan tungin nay long ki basmat bat yay dem hakmat blay da ka doonut baro ban syakri ha ka jing jongi knang bangin long ki nong but jong Jisu. Ha ka gospel Yohanes lenong ka bak prang ko ong ngalong ka jing syay ka pertay uta ubawan unwan but yanga omyat ha ka badum Henry yo ka jing syay jong ka jing kumju ruh ki kam ki apostol lenong ka ba arpun riyo ka dokhat ka bakhat pra ko ong kumni.
ban pen pet yaki khmat jongki bakin yo phai na ka jingdom sha ka jing shai bat na ka bor jong saitan sha ublei bakin yo pediang ka bamap ki pop bat ka benta pedeng kita yaki balapen khoi da ka jinget ka ba hanga bat sakaway na kishti Paul ki nong room kala nong ka bakhat lai ka da khot ka bakhat ar ya kan ye kala nong ba ka da khot pen se ya puli hi halaki jong ki ying ki sam ki jong phi kum no phin long kum umamati ubara la ka jing shai pedeng ka jingdum kum hakani ka perthei ka bangi em ha pedeng ka jingdum mangim yo kalat ban shakri ya u habangi do ban nech ki ying mani kata ka JIngiaseng Khynnah ni Sunday school ni kiwe pat ki JIngiaseng ni kiwe pat ki kam Henry kum ki hep ki baret tu phin long ka jing shai padeng ka jingdum om tang sha ka perthei Henry in sdang naladi ha ka yeng ka sem ka jong phi ka jonga hi baro bat sha ka perthei bangin long bat bangin yai le kum no da ka bangi yai minat bat puli ya ka tien ka jong uble shi da khat ka bible phin puli man la ka sngi kan ya rap ya ka jing em ka jong phi ban long ki bayai duwai klem da put ni duwai man la ka sngi ngim dei ban duwai tang ha ka por bam ni por bam ja ni por di sha Henry tungin duwai ha ka no ka por ha ki kamra bakanja namar tang ka jing duwai ka bala ban pen kala ya ka jingdom jong kata ka perthei sha ka jing shai da ka bangi ruai bat yaro de ki sur jing ruai ki jong u ha ka jing em ka jongi ka bamal ka sngi de hang ni ken ngin phin long ki khenna ban ra ka jing shai pedeng ka jingdom Kishtiu Paul ki Ephesus le nong ka basan ka da khat ka ba phra ka ong namar phi julong ha ka jingdom Henry menta phi long ka jing shai ha utrai tu ya ti kum ki khon ka jing shai tu ble un kar khui ka ni ka jes lok ka baling kot ha pedeng ka jing tlot ba tu ai kan long ka khubor ka ba ai men siem ning kong yala di yaki hep ki baret but what iki bala he la sanru kumju sha bangan shong tungin ye pet ye ka ni ka wei ka jing ruai ka babaro ngiyala yaka There is a candle in every soul, some brightly burning and some dark and cold. And there is a spirit who brings a fire, ignites a candle and makes his home. Carry your candle, run to the darkness, seek out the helpless, confused and torn, and hold out your candle for all to see it. Take your candle and go light your world. Take your candle and go light your world. Frustrated brother, see how he's tried to light his own candle some other way. See now your sister, she's been robbed and lied to, still holds a candle without a flame. So carry your candle and run to the darkness, seek out the lonely, the tired and worn, and hold out your candle for all to see it. Take your candle and go light your world. Take your candle and go light your world.
whose hearts are blazing. So let's raise our candles and light up the sky, praying to our Father in the name of Jesus. Make us a beacon in darkest times. Carry your candle, run to the darkness, seek out the hopeless, deceived and poor, and hold out your candle for all to see it. Take your candle, go light your world. Take your candle and go light your world. Hold out your candles for all to see it. Take your candle and go light your world. Take your candle and go light your world. Take your candle. Hashwa bangin penwai nga ai kuble kinong menta baro nado ibayalam ya kesing inspiration iba pulis dang bat duai bat iba ai ke jingwai kerpang ke jing menta jong pi ke pen i ke nuksa ba pilong ke jing shai om tang haladi hinre shakiwei ru kumju tu ble unker khu ye pi bat uble ru unker khu ye ke khubor ke bangilayo hakani ke pot Ngin rai ke jing rai ke ban rius pa kat khandai ke badan tang hak kot jing rai ke bahe. Shu nong pin em yang in let ha jing shai lin pi per thei un pin bet ha jing shai u play na pop un pin em yang i ha jing shai un pin khut da la ri ha jing shai u play ha ka jing shai tung in yang ka jing shai ha ka jing shai tung in yang ka jing shai u play you dress me qua ban sha pri ha jing shai bor lun ai ma u yang i ha jing shai u play pop bat soi tan kim la job ha jing shai jisu yang i un krup khop ha jing shai u play ha ka jing shai tung in yang ka jing shai ha ka jing shai tung in yang ka jing shai u play jing yap kan wan ngim shap ting ha jing shai jisu u dan ngim shap ting ha jing shai u play kum ta paradise ngin rung ha jing shai shang sa ba jisu klam wai ha jing shai u play ha ka jing shai tung in yang ka jing shai ha ka jing shai tung in yang ka jing shai u play Tungin ni onglang ke jing dua trai. Kokpa jongi uba hapneng long ke bakhui ke kerteng ke jong me wan ke hima jong me long ke man jong me ha khndo kumba hapneng to ai hangi menta ke jingbam ke jongi ke bahala ke sni to map ru yengi ke ringkang ke jongi kumbangi ru ni map iki bale sni yengi to wat elam yengi sha ke jing pen shoy hinre suma rengi na ke basniu na ma jong me long ke hima ke bor ba ke buram ru hala kerta amen hakabawai no to ai ba ke jing e ba ke jong blai pa ke jing ai e ke jong blai khun lem ke jing slok jong men sim khoi to ai ke nelai kin chang sa ran kat bat ngi kum bi khun ki jong me hapo ke balang bat ki we bat ki para khna ki bashakri ba pendan buram ki kerteng ki jong me nadu mentash karta bom jukut ru amen